U MLA ka Jowai Constituency uba dei ruh u State Youth President ka NPP u Wailadmiki Shylla ha ka 30 tarik Kyllalyngkot 2025 ha ka jingwan synran jong u ïa ki kyrtong ka party ki ban wan thep kyrteng na ka bynta ban ïakhun ïa ka election MDC sha Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, ha office u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District, u la pyntip ba na 29 tylli ki constituency ka party kan pynïakhun kyrtong ha ki 28 tylli lait noh na Rymbai constituency. U la ong ha baroh 28 tylli ki constituency ka jingïakhun kan long beit hapdeng ka NPP pyrshah ïa ka UDP ne ka VPP. Halor ka jingdon ki party thymmai, u Bah Wailadmiki u la ong ba ki shaniah ha ki kam ba ka party ka la leh, namar naduh ba sdang ïa ka sorkar kam ju pynlut por ban jubab ïa ki nongkynnoh. Hynrei naduh u Myntri Rangbah, ki symbud Myntri Rangbah kum u Sniawbhalang Dhar la ïohi ba ki kam ki jong ki ki kren kham jam. Shuh shuh u la kdew ba ha kine ki sngi ba la dep ka Coal Ministry ka la pdiang ïa lai tylli ki mining plan bad kaba sah mynta ka long sa tang ban sdang tih dewïong noh bad kane kan kyntiew biang ïa ka bhah pisa ka council. Kaba man hi katte te na ki 29 tylli ki seat kiba em hapoh ka Ri-lum Jaintia ki yong i, na ka party ki yong i da pynïeng ïa ka kamwa 28 tylli. Lait noh na ka Rymbai Khliehriat. Te katkam ka jingpait ki yong i hi ha waroh 28 tylli kine ki constituency toh ka jingïaleh ba ka directly mut man ka NPP. Da ïew man wa ka UDP lane wa ka VPP. Tang wa katkam ka jingïoh yong i kam man katte hi te kine ki waroh 28 tylli man ki em ki ha ka jingïaleh. I ngam em kwah u comment ïa yong ki wi, neibhah i shaniah i ha ki kam ki yong i. Neibhah i naduh na chwa hi, naduh hi wa da dep form ïa ka sorkar, i da ïoh phi i ki bru toh i ki um em u lut por hei wa jubab ïa wa klam ki wi. I shaniah ha ki kam, shaniah ha ki leader ki yong i, naduh Chief Minister haduh ki Deputy Chief Minister, khamtam ïa u Ma Sniawbhalang kam Deputy Chief Minister wa pait ïa ka Ri-lum Jaintia ki yong i. Te i shaniah ha ki kam ki yong ki, i mem artatien i ïoh i wa ki kam klam ki. Te kam man katte lada phai dukat, lada phai dukat ha ka sor Jowai ki yong i, ka Ïawmusiang ko i da klam i naduh ka wi ka election sha ka wi ka election. Te i kam man katte ki kam sakhi ki. Lada lai phi pun hawa hei te u pait phi ki ka kam yong ka Ïawmusiang mem artatien hapoh ka chisnem chisnem tam. I da ïoh ka u pyndep. Dep ne te ïoh luti ko ïarap ïa ka revenue yong ka District Council. Bad khamtam ha kine ka ar sngi ki da dep. Toh man ko ka sngi ko kyrpang tam ïa ka Meghalaya ki yong i, khamtam ïa ka Ri-lum Jaintia ki yong i. Ko chikat tu i shaniah i jan ka Ri-lum Jaintia ju shaniah ka Nongmuyong. Te jan ha katu ka sngi da ïoh phi na liang yong ka Ministry of Coal te dep pass ko ïa ki le tylli ki mining plan. Ki wa ki na liang yong ki mut da clear na dong sha dong. Katu sa sa ki don hi mynnu sdang ki ïoh sdang u tih ïa u Muyong. Te lada nga ngait skhem mo kam da ïoh i naduh i por i warim toh u Muyong toh u pynku ïa ka kamai ka kajih, ïa ka roi ka par hapoh ka Ri-lum Jaintia ki yong i. Te da ka jingpass ïa kine ki mining plan ngam em artatien wa ka Ri-lum Jaintia ki yong i, khamtam ka revenue yong ka District Council wa ju ïoh na royalty wa maximum hi depend na u Muyong. U ku biang ko ïoh ïoh biang i u pait ïa kine jingduna ju chi hapoh ka District Council. Te nga nei te i daw kam ong i phi i mem kwah i u comments. E kita ki lok u nang beiñ nang beiñ hynrei i ki kam toh u kreh i, i ïa te u pait i. I kate toh ka thong ko khmat doh ka yong i. Ho bo ngam tip ha ka wan ka por wa kita ki MDC klam ki kate nga nai mem u sniaw. Hynrei i da ïoh i naduh wa kane ka EC rap ko ha u snem 2019. Te jan waroh ïa kan moi hei por wa rap ïa kane ka EC leh ka pla tyngka yong ka District Council da man chwa ko thylli. Te dep nei te hei tu i por wan noh ka Covid ar snem. Te leh waroh jan ïa kan moi. Ha ka ar snem jan kan moi phi mem ka royalty lane mem ka revenue. Lada ong ha state te lada mem ka jingkhih jingkhan, lada mem ka revenue, ka mon u ïoh luti ïa kate ka royalty. Hynrei han katte leh ka state government mem dam ko support ïa ka council. Jan kan moi ba phi phah ki ïa ka salary na ka por sha ka por. Ho ar snem pyrkhat phi 24 bnai hei jingskhiat mem khih ka council. Hynrei katte leh nga nga ïa ka state mem dam ko support. Te support hi ko bad nga sniaw comment no sniaw sarong nga ej khublei khamtam ïa kane ka EC ka warim ha jingïalam yong ka NPP ki yong i. Rai dap chynrang ki wa kat ym pu ïa i u pynbiang ïa ka finance ïa ka revenue ka jingmih hapoh ka council i ym thap kreh thymme. Te nga nga jan mem de ki MDC ka wa nud u rai dap chynrang kat ha kane ka EC ka warim. Jan mem de u pyrkhat ki mei te hei por u mynchwa ïoh i ha ka wi ka EC ha ka san snem ïoh i de ki hajar hajar ngut ki u psiah kreh hapoh ka council. Te hynrei nga sniaw comment na ki MDC ki yong i ha ka jingïalam yong ka NPP ki yong i rai ki resolution ka wam toh de u thap kreh kat wa ïa i u kan pu ïa i u pynbiang ïa ka tulop bad kam jooh ïa ka revenue yong ka council ki yong i. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.